Hadian katuk ni por nakajing Dawa ki Samla pule ke North Eastern Hill University ki badan hakashatri jong ka NEHU lembat ka khasi Students Union NEHU unit na upro Vice Chancellor jong ka school ba u Professor Sumar Umdor kata hakashipau tarik nawing arajar arkusan bade ban pensange amardor ya kajing khot ya ka EC meeting jong ka NEHU Shillong ba Delhi kabala mi ru ka thmak tin ka pajur bha hapreng ki Samla pule lembat upro Vice Chancellor Hagaju ka janmiet nakaliang upro Vice Chancellor Haba penpau syakilat pathai Khubor ulong bakajing penlong yakate ka EC meeting sa Delhi kadai da kajing betha ka ministry kabala pentip syau lengba ka phone call haka arpusau tarik risau pada ban penlong no ya ka EC meeting nalor kata ulong ba kajing Dawa ki Samla pule badai ban don da kajing tho na ka ministry ulong ba kalong kabasuk ban Dawa Hynrei kamlong kabasuk na kabenta ki basyong haka Shuki Ulaong baman kapor ula julet sa Delhi ban pensngau sa ministry halor kite ki kendrom kendram ki bami haskul ba bad ulaong ru bakalong ka ba shisha katkum ka jingong ki Samla puli kabala betha lengba ka notification badai ban penlong ya ka EC meeting hapo campus Hynrei ulaong bakidan ru ki kentien ki bakran balada ka university ka don ka jingkulmar ka ministry kala ban khot ya ka EC meeting bad kumta ulaong ba kadai kate ka phone call kabala betha yu ban penlong ya ka EC meeting Sngewthuh indiap no pi ha ubanai me lai khotarik perkalong to ke isi last isi Delhi hangtu ngalik kum finance officer na khamtip ba yanga anthung kumu pro vc jangka main campus but kadai na ministry ba ki pha hangtu ki propose kerteng la tapi kli ni isi member de director ko propose ba ngadai ban shimanga ngamtip balai ka makila consult ki ngade te nar ko tu la pi pe ka minute su jangani ka isi kinong kitho ba for smooth functioning la thuinga for smooth functioning of the university but kini kisan banai la pe ngira le kapala ban penya ekta ka university hakar kom ko bajajai ko ba ki exams ki bet ki ya chakman mo nda ba deng la pendap ka academic council ngala chair ma ka academic council Hynrei pa ka juk apor ngira play ka hostel ka sispa tam sispa seat nanti kenthai ha ngira la man le shubun ki haka hakta ka bor ka barit ke jungi namar phiriban suthu ba u professor shukla u dangdai u vice chancellor mo ba ngi khamla ban weng u katar ki sisa ti ngaru man la kapor ngala le ngap le chedeli la line association ki khot nga wut chiwut kitu ki official director wanda secretary ban kren lor ke jing penya jing university pi ngasu kumangala ong mene ni kini ke university ni dan kita ki ni ong ki recurring expenditure mot kini expenditure ki bangi CEO ki tulap jong kini ki khamtam ki casual jingi dan haru share jar mot ki casual security kini kita mo hangtu kadang tulap jong ki kadang ka tulap jong kini ki contract teachers kadang ka bai light kadang kini ka bai student kini ki lab equipment students kini kita bon magi jingnut ki ba ni yo ka grant nang ni na nalor ka salary pension ni yo ka grant nang ni na ministry but mensubstam yo santhulai kro haunu snam ni shakhati hau banai swabanong provinsi hau banai April me ni shakhati naka santhulai shaka laipui kro to prakam phise tang ka bai salary jongi ya ki casual ki contract ni kari 100 crore si snam tang ka salary jongki si ajar mot kine mo ni yo tang laipui i jingmi jongi internal revenue bangi ong iduna ba ilong apo crore apo tam nomor palai baka fees ku jingi kalong bedunado ti si senang pu singi ibom don bisa ngana le chile cha pini iki records ki don nga tho kat electricity ngana le ro license ti cha ministry ban kerpat iki bakin asu su bisa yangi hakta ka bing ong ka revise budget estimate of December ti ngayele ka bala provinsi de jing nama ka demand ni ka bobon kinung kai ki hap snai ka ni ka hap repair ki quarters ki khna ka hostel popli ka badi hom haju ka por ngap save salary ju ki staff ngi ki popli ba casual worker ki ba yo nak ta ka head ka bangi yo ka recurring ti ngaile ka pala ban pendai ki hap penret ile de ka pala nomor pinale chi Delhi hangni ngi long ki ba he ngi ki klan re nti te ngim don bor ti ngale ngap pendam ile di ngi keren munta man shong fi u professor shukla ula pha ban pulong ki isi da ka order ju nado upanai September ki la pha sini but Shanga khamtam provinsi ba phiriban convene phiriban pha reserve convene ngong shong AMCM you in writing ngong pek ka bomlong namar ki khna kim Sngewthuh ekani kidan ka
opposition but kadan ru kata kajing Sngewthuh ba katu ka isi jeng phi ka balong ha lai putrik mi ka las isi mo ti nga yele ban resist kat bala wat nga tip bau de visi nga de tong provisi Hynrei akash putrik ubanai Oktober kita kini all in record ikna yo ki ong mga syukran thau nga la shakhot nga se Delhi saman nga se Delhi habang le se Delhi ngai kundu director but under secretary phila banong balai tang director nomor 1 director le di bahewa wari in charge ke Central University sani di burit le singi ong director le shati director means ka level jung nomor hak to kopor wat additional secretary don chu hak to kopor tu bawan sini ti ulai kundu nga bot under secretary but kilakili nga ki ong ba balai bamla ampulong ki isi Delhi tengah pengi bang ki wat perkhat hadu Delhi ru ngalai ngapli ki hoi kamnon record ba nong kena kamnon record nomor kolong unta ka cing ha ka cing ya jam ki kam jam mdei rekat balik isu thot record ti nga resist ngong ngong kadan ru kani ka jing Sngewthuh kena ba professor Shukla nong so but nga so snai ru kena nomor kaptu ki la fight nam ta ka ban pen mi yu Shukla ngai ka khamla ban long so nga so snai ki ru Hynrei kalau ada big achievement yang kini nomor hadu sisna mentau don sini. Ti kumtangi penyai, but ha ka apsau terik na apply terik jom Oktober kawan ke phone call na ministry Kaba direct enga. Kadi kijing sisa kadi phone call. Pila abang balai Phim pan, pila Phim tho, Phim keren, Phim ong ai enga rejing tho. Mar ni kiba penyai university ikiju kibri ki bangile kendo pon sien. Daka official daka phone ki kolong official. Habaki ong you are directed to inform the register ban convene ka isi meeting ki ong with all seriousness tang na katur pilasto and it has been decided at the highest level ngamla mga provisi uba lek terpat na ki malakapor nam ta kajingrap nam ta university ban sukren he malakapor tinga nga direct you register in writing ong ba ngalayo phone call na ministry but hang to hapo apor pangathok ka email you register ngada mark ke ministry under secretary issue director khana makintip pakadai naki pi ngile amta nomor habang yo verbal instruction ni tho amta kala phila ban ong ba am phili ban demand beta kajing tho kalong ba suk la Phim don hak Shuki na pide ban su ba ni de university i patang 3% kajing ni jungi na ka total expenditure internal revenue kai ka ba ni lada ka isi kamlong po campus kadai ka bang khna bakadan ka notification jong ministry baka isi ka de ban long mit hamin campus very right ngar ma set kut kata ka juk sithi yu Shukla ngong as per ministry director Hynrei kadan ko second line ka bang ni balada kadan ka condition ka ba extra condition ne other condition ka ministry ka de ban yo ka jingbit ministry but de kata ka phone call kan baka jingbit kila banong balai sa di kampanya jing tho nomor kani balada keren ki kan usia but habaki ai nga ka directive untuk nga pen kelai ka kajing tho su register ban ngamak seki bat kajing thmu kalong ba banginum ya poi kajing ele mentah bat ka ministry hi ngila ban ele bat wei buri Shukla to unlet nyok tang manu Hynrei kat ke ministry nya perkat long term relationship bat ki tapi pentau nampak ya kata BD begini si Messi BD begini ki kendung kan lam ki maka kapor ya bangalet nang kumbangong pi ka spotorik bangalet ki ong nga ki khot meeting ki ong ba medem pulong ka meeting mo ngide ban pulong isi dili hang tu nga resist har utu ko poru but ki ong tong in secret Hynrei haba ki kren ki ong bala it has been decided nanta Ukraine ru brio bala Ukraine nga malak por mne ru Ukraine ru a ubi ba ngam thu da ka phone ka ba so kadi ka kamram jungi at some point of time ba ngin hapan comply ku mga ong ipi ka phila bani menjur na Hynrei ni long very delicate ka balance ni nomor bale hagar ni ka po hangning idang student stakeholders kum ki nong penyai hangni kadan ka ministry ka ba funding ni nimla menchu kadan he ban le he bat ki man ka por ti ita di jing thmu bat si snap kata ngala kandu ri student dala da ai ka ngong pe ni long in a very bad shape ka finances ka jungi te na para nga kerpa la da kata ka ministry kala ai ka order unta bat ni le ti teng ha phile chi Delhi hang kapnu ka jing nrit yela de namta ka university nomor ni stu ni sitom si sa ni jinja si sa tapi dia bukan pi ong gajing soot kata ka pisah daki keluar hatu kai ka daw bagi ot hatu ki ai ka no garis ang kadaw ki ma hi kawai na ka daw ki ma ni explicitly kim tho shu ong bai bahaw ni u ka sithi ka dan ber khoi bahaw usnam afsan Hynrei financial year ka jing phi ka allocation jung phi hapo kani ki ma ra ot ki ong bai ka allocation jung phi ka dai life way crore ha ti manta par khat se tang ka wages jung ki casual last year ni spend 4 crore ni atang life way ijung mi na lading hap ni agun ma ti
teng ngasutu kajing dom jung kena kabalong kabadan bekas kaptu gila sacrifice le dia hang strike Hynrei ngasik kerpat ya man lagi meeting ngpai ngin hap long delegate you shukla te tong ila fai kan ni ngar resist kat bangala no Hynrei habade ke ministry ngapen jamil le tuk yang akan do soban lachti last week kan do yang kaju ingong no ngong ba kiong berfideban wan tuk city nomor halor tuk city register ngong pai kaban wang wai la isu city ngap kren yang nomor UVC mentau la DU chairman jogi isi wai fil notify ngap ong yu pat ngakren yu ngong ni kwa ben notify nomor ba ka ba ngai ka report in writing ru ngatho ba ko por yu register ke abun ki khna ki pressure ni nyala di ni tiang ka well being jong safety kam tam bri wana ba yenak takada ngom ong ki khna ki le Hynrei teng sim ka bu gi bri mo so nga kerpat yu nga ai ka writing ru yu ngatho ba kalong om ni register u aya nga in writing tingil ak pasang tuk si kat bala Hynrei kamdon kata kajing suthu bat usukla phitep ko pen tre te ban ong pat na tuk singa khamne kom de kajing sha ngamla ban ai phi kerteng Hynrei ngala contact i senior official jong state government nga kerpat ki bagi intervene mo ka sithir kadan ngamla ka note kadan ngamla ban ki ilut nomor dan ki bagi le aku bari fi ngamla ki bri pila batang shul dep ja ki wan kren fi ka press conference ni ngimla balem ta nomor ngi ki official ni kren ngele in the back drop kat bagila mohan background banwan ra kata kajingnya jai ka university Hynrei mentang sing ba hatuk sing ki wan khindia ngut ngong pai lara mo ni hapan yele ka bangla ne mentang sing habal abun to ka justify nga ro habal abun ka tu ka justify nga because ka de voice ki student immediately nga ai nak tu sti but ngala tho su ka ngala ai city su official jung ministry ngala ai kan WhatsApp de sti visiru there are hundreds of students here and they are asking because kata ka jinglong democracy hapaki one ki brio da bol kamon kade ka mon jumki but ni kumki namar kadan ke exam lu ta banlong kelas yang ni suffer ke exam de siang hampa ke exam so ke exam dan tentang apa pun brio kum tu ki usim ka pus brio na bar su ko kas jai la shan significant bi la sia ka ke baja kidan ki asot ke sar montar kidan ya nim kwa to ke insecurity campus ti habalawan ka tu khna ka justify yang kita ban ong ba ngki official pet ki khna lawan kadang ka pressure mentat ni namar bale kan effect ka chumpuri dipi so teng ngasku biek namar ngala itre jan ma bikni khna haki kam juki bon ma ki kam ki neusu kile kapatei sudah an ong pi bon ma kila sna ki pas chat ki program juki prepare ki kwa ka SOT library ka blong constructive ka jing kwa jing ki gan pakas kapangut yang aru bangan haban ayu teng igumangya namta way brio ni hape clash no pramangi nek je kade jing sisharu baka university kadan in a very big crisis amdai tang financial even ki non teaching ru pingi operate tang 4% na ka sanction steng jung non teaching dan kani ka igu pingi ki retire ki non teaching ki bon ba perkhat se nak sispa tang 4% ki non ki staff non teaching katuru ladangi hapan advertising hapan yo permission na ka ministry namar ba menta ofisi tang hadin ru banai inum sha sha ban advertise long kadang ka rule kai so rightly or wrongly ngam yero elo dema ngam mangale ka badai Hynrei ngala persang ka pala ban balance mo Hynrei haba kawan ko order nang tai direct mo ngala ngamban si bangan le ngapakhat long term university ka nungin ya so Hynrei haba ki khna lawan in such a large number ka Shillong ke demokrasi ki bri pai apa ka justify yang iru ban ong pai hak tu singi ki wan khna ya kran bukli hak tu singi ki khna ki long sang ngim ko ban thut mo ni wan tang kan ni na bita patar jing sisa lar ki wan sangut ki khna an rimut na shpungun lar shi ong tongen menjun katar ka engi nomor ba mo ni hapen iru ya ka ministry menta apa ngat ki ministry ki itu sti bukli ngom ba na hundreds of students are there ki bawan kamu mangim ko akan effect ki kan. So that is my explanation and try and build university mo. Kalau ni kan appointment ke jung BC kawan president of India. Pi kan ka arrangement ni. Kabam judan hari India hai ban harus sistem kan. Dan chate. Khubor kadang NEHU. Ngari provisi. Udi mo ka pi pilaban ong mantau ngasat bon sen profesor Shuklang ada challenge ong sir memdan station so ka ak ong bala de memdan station udai provisi ban sim charge ka ak ro ong ba ndere tang provisi senior provisi de sim charge mot provisi na pura na mag senior ba ila thung sai inga
Kaba ar Professor Shukla ushat argu kalainga. Wong, it is not that I am not in Shillong. It is I've been driven out of Shillong. It's not that willingly nga sa sini. So kilong complex makani ka case kan. But kap padang visi hi ngan ong kumno pi ngin hapan ya balance ta. Terus perkat yang asik ngah balance ministry visi barhangni ki association ki ma jidang kam jenmin jengki. It's not easy ngam pisan banai kan. Teng kadai kena untuk si bapli ki ongi. Kena mentang nama ngasih kapak ki ngong nai kot press ka wadai ba ki ong ki nai penlong ma amala sat ki beri bapech pang NEHU ki la sat ngir ki la sat. Bapli ki wan ndia apungut hendak kata ko de ki sisa nomor balai ba utai Profesor Shukla ni ke ministry kat nungut ki wan ki nong ome kat bawan nong beri ni me langai kalau mentah wat ke ministry perkawan sini kawan nomor balak ke puk ke jing le ti nak terang ong kena ngong bapai ngan ye le ka balak kan convince you Shukla ni ministry ni ka government ngan le ka balak ngamla ro so di ha ti mentapat haba kilawan ka tu mut te ka justify ngar pun sim ka decision ku provinsi ka justify ka tadi ka tu kila accept ngam panai kan ni jum am kila accept nomor ngi ngila thok kalai berkat ki member jung isi mo ba ki kena kilawan de ki pau spa te ki hajar le se kilawan ong ru but nim ko akan let them situation kom last time mo nomor kadan law and order security implication but nim ko aru baka exam kan ta ti mentak tu recording tu fil apan i kat nungut ki bri ki wan kam dai su ba ta wan tang akol ai pungut mo kadai ka jik sisa kata mo ba nga lada kadan ka por jangan nai na wan tang i weiru ikna na wan ka demand ka badan sisa ka por jangan ngala Hynrei habam dan ka por ni hap up ya kata ka ya kum kini ki jingja tang tang ki no ki pelong ini bangi hap sim ki decision maybe ka ministry kan pai ek to ka report kan ong auto he is compelled so that is why can hopefully mo